Shubor nakaslem jong unongsan hima. Samla man bhalang phankon unong wat RTI menta ka arpo atrik jemang ulale ban bu jing tho shu mentri rangba ka jila ukan rat sangma bad yu mentri katnat ka kot ka khya uba wailan miki shila ban kintu yaki bakin penshai pat ba no hador ka jingyo ya ka pisa na katnar ka kot ka khya ka sarkar pedeng bad kumno la penen kam yaka habagran shikilat patai kubor usamla man bhalang udaong bakila dei ban penshai pat ba no Katno tali ki PHC lane ki CHC ki balabyang hado kini ki ski ba minta khampam hakit han nong kendong ki bala yo ajing mentoi lingba ke NHM bat ka PM abhim ka sarkar ka deban penshai ka ka jing trikam jong kini ki artali ki mission hado kini ki ski ba minta hapo ka jila bat katno ka pisa la penenkam bat katno ka pisa badangsa hado unu usnam ba minta shu uloong baka sarkar hapo ka jingalam ka NPP bun sian ka julet shaki babun ki jaka ha jila bat kran ya ka roi ka par bat ka yo ka kot ha jila hendai lada ka kot ka khya kambyang kamdan jingmut ai ban kran ya ka roi ka par bat ka yo ka kot upat ba ka jengwan jonga mata kasi ban bu daka jengtho office jong u menteri ramba jong ka jala jongi baru kumju ha ka office jong u menteri beri pej ka trat ka kot ka khya kari hadin ba ngala penchai pej ba ha ka bi dei bat ki arteli ki fund ka bot kata gede ki fund ki bala sponsor mo daka central government te kawai ka dei ka national health mission ba kawai pat kare ka pradhan menteri ayushman bharat infrastructure mission te nganong patai bani athan shu namar ba kumba ngan penkan mai pi ba ka arpunyo bat at patrek langba jong kilap patai kubur ngala penchai pej ba haka biadai bat ketuk RTI kabangayo na Ministry of Health and Family Welfare and NHM Finance Division jongka sarkar pereng katang sarkar India haka biadai bat kiduki funding nadu usnam arajar arpo bat hadu menta usnam arajar arprio haka ba kadeka ministry kala pelat pisah sya ka cela ka jongi te katkum ka jing ui mo haka tu ka RTI kumbang la pensai hak tu kipor ngi ibak ka kadon kata kajing bambiang halor ka kajing pelut baru kumju mo kajing pedon kam daka kajala kajongi te nakaliang kajonga ngasngohi bandong bat kumbang la dapong hiru hal tu kopor ba kakot kakyai kadai ka pakongsan ha kajingem kajong ngi ubriu ka ba malakas ngi te kumta nakaliang kajongahi kumwei na kinongwat RTI ngalaong hiru ba kasorkari langba menteri rangba lani menteri ba dipet ya ka kot yakya ha kajala kajongi kila dei ban pensai pat ba no ha ka bia dei bat kini arteli ki mission kamot kajing halor ka kajing yo ya ka pisa na ka Ministry of Health and Family Welfare bat kajing pedon kam kumnu la pedon kam ya kapisa kapa ka ministry kala ai saka sarkar jala kajongi nakaliang kajongahi kumwei naki nongwat RTI kat kum ketu ka RTI ka bangalalap kajing dawa kajing wan jonga banbu da kajing tho ha ka office trekam jong menteri ka kot ka khya kumju menteri jong ka sarkar jala kajongi kalong ba kalade kapor ki ban penshai pat ba no te namar balai kilade ban penshai pat ba no kapnu teli kita ki PHC lani kita ki CHC ki sub center ki balabyang hadu kini kiski ki bamta kamtam syaki than nong kandong namar ngios nakapor syakapor ngiju osngo ya kajing ut jengnam jong ki pat ba jongi ki basa syaki than nong kandong hakabiadei bat kajing bambyang jong kita kitiar ajung sumar ha kita ki la bendai ki district hospital la bendai ki PHC ki CHC ki sub center bat kumta ter te kajing dawahi na kalian kajonga kalong baka sarkar kala dei ban penshai kan kanu teli ha kanu ka district ayu kapala yo jeng mentoi bat kanu teli ki PHC ki CHC ha kita ki district ki balayo jeng mentoi lengba kini ki arteli ki mission kata ka NHM bat kawai ka PM abhim
nang taruh kumju ke sorkaru kalari ban pensai ba kaddu kai kajing terkam hadu kini gisngi bo mentah jong kini ki arteli ki mission hapo kini kajala jongi nang taruh ke sakawai kadnu kapisa kapala penun kam pat kadnu kapisa kabatang sa hadu uni usnam ba mentah Tikindiat kembang yo. Kumbalong hi mentah ka Sorkar MDA mah po kajing elam jong ka NPP ngiji bun sien pakalet pisaki bun ba ki jaka jong kajala jongi lani ki isnong ki badon hapo kajala jongi ban keren ya karoi kapar ban keren ya kayo kakot jong ki pat ba kamtam ki pat ba ki basa sakit han yang kadong henrei lada kakot kakhya kambiang kai kajumun kamdan jengmut ba pen keren ya kata karoi kapar bat ru kumju ya kayo kakot jong ki pat ba namar kumanga ong epi ba kani kepenta kapokongsan kakapa mo gup siliang usem siliang di banyo bha bo di banyo bantarang kumju hi khamtam ki pat ba ki basa sa ithan yo kandang nakaliang kajongahi kum uwe na kinuwa RTI kum mga laong hi ba hot hak tu ki por ki banga pensai pat ba kani tang ka mo step ke banengkong ka ba anuan banbu da kejeng tho swa hak sarkar lengba mau menteri bari pej ka kwai ka kya ba menteri rangpa tele si min siapa hadian walada kim respon kamut kala benden kai kan selender kata yo le si mo kala yo kila pen jak klep yo le si kani kapisa kala aja ni kila pendon kam bakla no hei ya kata nimla bantep ai mak ai nakaliang jongai te ngamdon banong katahi kajeng dawa kapa nakaliang jong menteri rangba kumju menteri badipet kakoi kakya kidi ban pensai rek halor kani ka benta balada kim pensai kamut kala bendon ke selender